bersyukur nak Islam jong unausan hima. Kaseng ya kapada tip kum ka khoi ya ka wa mentedu da ka jing sngokhia hadin ka jing yui ya ka jing kala kti ka wa mentedu hagani ki sngi na ka da ka jing hap slam kabala pen kala rong ya ka ni ka bat kabala ro ban bo jing mai ki pat ba ki ba pendon kam ya ka ni ka lingba ka tanat PHE ka ba pen poi sha ki yeng ki sem jong ki breu ki bran hapo ka sor joai haga arpulai tarik jemang arajar arpusau kala lej ban jurib ya ka jaka bu jong katnan kabadan ha or khla haga ni jing lej jurib lai don langru presiden jong ka seng ba kro lam salan ki parian ba e lamari wa he snong ba JM pos ngap sembot wa he snong kimus nyang ba M chalam wa he snong lomyong kejam ba o shella general secretary chiliang raj bat kiwei But hadin jong kani kaseng kala yo rubanya kendo yo ba roskill chalam ubadai SDO jong katanat PHE electrical division. Haba persang manwat ya kadau tenra jong ka jingkela rong ka wa mintudu lalam bakadai ka jingbret pathar ya ka kendo da ka company MS Dhar Construction Company ka barang sna ya ka surok minta. Kumtah ka bide bat kanina kalyang ka sengkhot ya ka wa mentedu kala penpau ya ka jing sngosi bat ka jing sngokhia ka bajor halor ka jing bom shim khia jong gibor ka sarkar bat ru ka JHADC ban ai ka jing yada ya ka wa mentedu bat ru ki ba klembot ya ki kindon bala penmi da ka National Green Tribunal. Habaya keren bat kinong thok khubor na kalyang presiden ula pentip bahag ba yade bat kani ka benta la de banbu ka jing ujor ha deputy commissioner bat ru ha UEE ka tanat PWD bat kala don ru ka jing jurip ka balale da ki saheb sarkar harin bala penhe ya ka surok nado usnam arajar arpuwei hadu ubnai kala lingkot arajar arpusau kaseng ha kejo ko por kala penpau ru ka jingero yo SDO jong ka tanat PHE electrical division harengkat ki bia trelang ha ka jaka pelang ha orkhla halor ka jing tresh tom jong ki ban penyo ya ka bam di ka bakhoj hapo ka sor jowai wat hapedeng ki jing ki babon Shusho na kaliang kaseng kala kinturu ya baro kinong song jong ka sor jowai nado kirang ba asnong bat kireo pat ba bakin mi syakmat banya trailang hagaban penne pensa ya ka jing khoj jong ka wa mentedu namar kumbala yo baka sarkar kam shim khia ban ai kila jing eda ya ka ni ka wa ka babsa bat pendap penbiang ya kinong song jong ka sor jowai
Tốt. Tốt. Ít khi. Cái này